Ubak Titus Tarwel Khain, MDC Bamenta Kasora Constituency, Bala Syarem Salit, Haki Election ke Baladap, Habakali, Ikijipun Kre Iki Election MDC, Bala Penpau, Kejingnya Kun Banjit Nang Mikmat, Syaka Council, Kumu MDC, Keman Salong, Haus Nam Arhajar Pusau, Kan Yat Bet Syaprang, Walada Kipat Bak Kim Ailat Yau, Manlong Kumu MLA. Henry Upedang Bet, yak ke baki pat ba ki legit, la dai baki jet biang manlong utau MDC, ne ki kentat ka syong bet hakamon upat ba. Henry Ulaong, watla udai tanggu MDC, ka jingyai beteng ban Chakri, yak khya ka syon ka sora constituency, ka long bet bang Amri ngam kendran din, na turbet yak ke baki pat ba ki syanya hau. Habakali Ulaong, ba om dan jingting satya, bo MLA bamenta belarung syek NPP, ya kata kamdon jingkita au. Bat Ulaong ru, baya ke jingye kinong sora, barabor, nadu bo ulong MLA, sitem, lapan pau, ke jingye, la udon hakalang persya, bat hakalang sensyat. Nadu bangarung hakajili seng sain pertai, ngampat lakan riak seng, ngampat la syed kelai kipat ba, ngayai ne bet, haka UDP, ong ubak titas. Pika, hawede bagani ke election MDC, namar ngalak keren hakiran san pai baru. Na ngalak mi syakmat ada usnam ahrazapra. Ban IT lagi. Nanga bantaban syakri ya ka sora konstitusi bakum juru ya ka riba ka saben dia. Haka kapasti ka banga ngalak kat kum kabor ka jona. Te pai ba nong sora ki sora konstitusi ki klem tentai ya. Wat lada kim penjob aka sedam ka meningkong ru rei haka MDC ki penjob. Ade nang tu ki penjob ya ka MLA ru. Bad hawai haka arajar hat prang remno pumu MLA. Tireng akam syong thai. Pika kata ka jing kata ka mensim ka jonga. Maba ko mangala o mene bangala IT la di. Te nga syu continue ben. Kat bau pai ba u ibet ya na. Long MLA ru nga biang bet ni. Dau pendek tang MDC long tang ba ka continuation ka dan. Umur ka jing ai beteng ka jonga ka dan ngam break ngam sange kata ka jing yat ka jing yang ka jonga ha ka jing ya kedu pai ba. Te ha ni ka kenti ka mentaru wa lada ngam syempoi ka thong ka jing job. Hoi ka margin ka di ka ba rate te ngam syim hi ba ka di ka jing rem. Tani ka jing kentat jong pai ba kham kentat kang ba sulong mo ha ka jing ele te kadon kata ka job ka rem ten rei kila bandon ru ki we ki factors ki bangam kwa ban keren ha ni ka pot ten rei habede bat ka ni ka election MDC hi na kaliang ka jongai ngadang ya ngakwa ban ni ong ye ki pai ba na kaliang ka jongai ngadang don ni ka jing anut kat ba ngadang biang ngadang klan ngadang syat mo ngadang la ban tre ban yat ban yang mo ngan continue ban menurut nga nakaliang ka jonga ngam don ni kanunu jing snow ten rei tang ka we ka bang syukwa ban pensai upai ba kata kalong ba nakaliang ka jonga ngam judon ka stop gap kaden baik ka continuation mo kadon ka jing peteng ba hi kiwe kila ban ong tang syuram sisin kat tu ngam melek syu kidon lagi beda semai baru beda ong kat tu la thangau ngam hiar sora syu kidon ki ba ong adu kat taru kidon lagi ba keno ki ba kerenden ki pai baru bepli syak keno ki ong ka ngam melek election syu ba ki pai ba sora ki ba bi pisa bakumta adu ba ki dak kiari ki pai ba ki dak off mobile bat kim julet syu wat daja ka susi ka pang ka stom ka yap ka im kim jubi syu ten rei kum kita ru kidon pada ki ba ong ndala so don ba tendung meno ba ketik meno pat la ong han elek biang menta te kata ka syong upai ba ong bisa mo bisa pai ba kata ngam doni ban comments halo ka jing pet party namar ba ngai la di te bom pat ju pet party nadu ba ngele election ngele be ka ju ka party da don ha opposition ru ngasyong bet da don ha ruling ru ngasyong bet hi wa por bangalong MLA ru san snam ngasyong ka opposition ka taru ngasultanat namar ba le ngayo ban performa ngayo ban keren ma po assembly ngayo ban raise ki issue ki ba ndai tang konsin re ka ri ba ka jai ban rio ngam dani ban comments ka tharai upai ba hi sa ai ka juba ha ka por